narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu nyotaเป็นเป้าเบียงอุบะสตรอมเบลมาดออีกินีกิกันตีนจงอูกะบาละทอรักบะองคุมนี่ลาดากินีกิสาวงุดกินริไซน์เนาะชัวอุสเนมอาจารย์ผู้พระนามาร์กิมสงตันนัดยกรุกรรมตริกรรมอุบะอาเดนนามารุปันดันกัมดากิบุจอูมาคิอาเวลีลานีกะตา Lion and Fox ลานีกะบุจกิสิงบัดกิมเรเซียงดันจิงอัตตินบักเมกลายากันกลาลงกะตากะเดโมคราซีชะกะอิดิโอคราซีลานีกะสัญชาติปัจบะชะกะสัญชาติกิเบna pedang kikar arngut kit khot jang ka CEC jang ka VPP tang kini sangut ki ban not ban pen inia bat uba aden dei na kani kadaw uba aden ru da snop tanat yaki amla ban len ba ka jing khlain ka VPP ka dei na ka tu ka jing ra bat ka jing bit uba dani langsti uba pej ba khmi ya ka media cell ba dei na kani kadaw ba ka VPP ka kiu ba hakikam ba ka trei hinrei ka jingla ka media cell ban penbang yaki pai ba lengba ki rensan social media ngayo jingtip ba ka VPP kan sei ki breu ki banang ban ri tengen yala di ha ublai bad ha ka kerteng kari berkejai penre ki babun ki ba ngapen pawang ni harensan ki long ki badai badia hab badan ki bala sedang artatin baya ka kerteng janga la sya pendan kambakla ban kenthok persya ka VPP dadadan da ka weipat ka account ngobha ya thu lem moparlok na martang kani hi ka account banga pendan kam menta khublei shibun nauba stromwell maudo shu la tho ro ka bong kumni Mahatma Gandhi uang ka politics kam dei ka bajabo an re ki brio ki badan haka ki penjabo ka bible ru ka hikai yangi bangi dei ban buram yaki nang sansha bad haka jo ka por ka hikai yangi bangi dei banyele persya iki nong sensyar baman da ka jing ya snam kumno bat ka ei kata ka ba penjabo ya ka politics labo ikani ka jingkli haka jing yo i janga ki nong sensyar ki penjabo da ka ba ki perkhat tang na ka benta ban yo jing mentoy shimet klem da perkhat shu ya ka jing dan kam ka im lang salang kat ba ki pa ba ki penjabo da ka ba ki kersum lang hangta na kabanta ka jingmento jongki klem da pen shong dor shu ya ka badai ni bomdei ru wat laki snuthu ka long ka bomdei u chairperson jong ka NHRC u ongkum ni nepotism casteism appeasement and corruption are the four canker sores afflicting democracy